To hakini ko por nga sngungu yu play bangala biang ban wanra biang ini ke jingi kai kani ke jing duai ke jonga ba u play un le isen ai fi baro hakini ke tayo but ngadange skamru ba kini ke jing kren ke jonga kin poi ke jing im jong fi ki banyarap ipi kumno ba pin ya pin shakri pinang la ke banyang na ke benta ke gospel tingere ngej skamba baro ngidan benta ke jing lap ke gospel agini sngi ke bakhad tengah kuat bangan keren mentang sengi ke wei ke jing keren nang ni ke ketien ke jong blay ke bangini pet bet tang ya wei brio bal tau de afstul pol hat nganom keren bon chupang jong un rei ini pet ke jing shekri ke jong u yigi ketien ke bo kuran mat ngashim me ke ni ke jing kai na ka wei ke ketien ke banga jus ngot nat palat a ke jing pule bible jonga ngasham bagani ke dei ka wei ni ke ketien ke bo tho sha kabalang ha Filipi kalongka jingkren kabahaga jing pelet jing mot jonga shimet puli gani malaga por gaju ngaju sungut nat igani gad khat dengan puli gani Filipi nang men kong gad khat ar lesingan puli du khat sa wa ong ne tinga kwa ba tip ko para bangai ba kita ki belajar nga kilaja ya kaban Pynroi ya ga gospel kan ban pelong ia kini kikin jeri jonga ki pau hau Chris Baroh ko wei ga dor baru patcha bare ki wei pat Baroh bat bakambun na kita ki para bangai au try habaki de ya bat aki wei pat Baroh bat kambun na ki para bangai au try habaki de shania scam na kini kikin jeri jonga kila khamslur kishika de e banyalap ki kitinu play klam de shepte higani ga jing tho ka bawa su pol tho agani ga mangala puli mentan kadai ka wai na ki jing tho ki ba ha ka jing puli bible jonga ngala ple jing mot ba ngala perkhat ba hai ka ne nga jusutunat igani ga khat ka bakhat ar ka bawang ba ki ai baro ki ba jai nga ki jai ga ban Pynroi ya ga gospel nga kwa ngan kren ni ka tamen da gisngi ga ni ga voice message ki ba san spa kan dai pulai fi ngashim ya gani baka klalong ka nongrim jong ka jing shakri play ngala ban penuan duri gani aga jing im jong ala ni aga jing shakri play jong pi Baroh balanangi don ya gani ga nongrim aga jing im kum ki ba shakri yo play nganut ban ong u saitan unum la ban yang nang ta ki jing ja saudong kinum la ban pen ki ingi nang ta mo ki jing ngau jengi kinum la ya ka ban penubet ki jing yo i jengi ki bangi yo i ki balong ki ba penok men sim ki ba pen ngau si ki jing ya kendo ki bon ki ba harukom fi lada fidan ni kani nongrim nganut banong kani ka dei ka wei na ki nongrim haga jing pule bible jonga ngalap bagani ka dei ka nongrim yangi ki bashakri yo play nama lada fi shakri yo play hi lada fimda nongrim kumbang syait pengen mau fi na ki kitab sam kal nong ka bakhat wei khat balai ka bang lada fi pendu no ya ki nongrim pinda hok pinle ayu ubut udak jingkeli ka bamut kum ki banget hi abangi shakri play ngi de banda nongrim tika wei na ki nongrim ki banga syait kham sngotanat mangaban perkhat kadai gani ka nongrim fi ka nongrim ka bawa so pol don kadai gani hadien baula yo ya ka jing ya syam ka bashisha badu Jesus Christ hadien bawa Ananias ulalet ban pen baptis yo uda ka bat ban duai bo ni opriang yo mensim ko hadin bagi sarau kila hap no naga kamat ga jao balar bi puli lele hagal nang ka bakhat lai jogi kam ga apostol hadin ga tu ga jing sha jing et ba jing duai ka jong ki apostol bat ki nong ithulu pa bat ki tu ki basan ki badan tu ga jaka tu ga balang hadin ga tu ga nang ka bakhat lai ki kam ga apostol la pin puli men sim jo bleu ong pen ker pang ngai pol bar Barnabas se ga jing shikri ga bangala khat ki
Fi ngakwa ngan peni fi gani ko por ba hadien jong kanehi u apostol Paul udan ka way ka nongrim. Bat kita ka nongrim ka ba udan ka day ba u imnam ta ka gospel bat u mo u ya chkhmat banelap ka gospel bat udan ka commitment lani kata ka jingkut jingmut ka ba scam adu kata ba unia de chkhmat bat ka way ka long numdan ka ru ka balaban penuit yu nakatadaw usat ho ini kitian ka baong ngadakwa ba pintip fikini kitin baong uang ngadakwa ba pintip balay uang ngakwa ba pintip namadan kibri ka bamtip ini dan tentang isu syakri nam tabaya lek lang bat no isu syakri yo play namar bangi mong ila syame ka jinglamut ni syakri yo play dan ki syakri namar baki kidan lagi jonggi interest Henry ngiklem da tip ya gani ke jing nongrim ke bawa Apostol Paul Ukraine. But udah orang ni ti ngadakwa ba pintip ko para banget. Pi kani ke bawa orang ngakwa ba pintip ngayo iya ke jing mo jo. Balai udah orang ngakwa ba pintip. Nomor pi dan ki beri ke bam da tip ke bam kwa tip bro. Pi wajib syukri you play la pim kwa ban tip ngakwa ba pintip. Kani ke jing orang ngakwa ba pintip ko para banget kamot. Udah don ni kan ni bab kibriu ki de banda tip bab mdai bu syakri yo play nagadaw bu kwa ban pen klumare ga jaj ben riu jul ni bu kwa ya ka banya paunam ne banya pa banya yo nong ne banya mo ban ya sukwa ban le ke kamu play kam dei kum ta udah kwa ba kibriu ki de ban tip kai ka ba kibriu ki de ban tip kam tam ki para banget uang ko para banget kamot udah kwa ba ki para banget ki de ban tip balai uang ba ki Baroh ki baja haga jing im ke jong nga kadai ke baja ke ban Pynroi ke gospel nga syam bakata kadai ke ba piru pide pintip ngaru kadai bantip ladang impoi haga dengan nongrim ke jing syakri play jing nganut benong kan kut haga ba le ran lani kan kut haga ba mlong mat nginum lar ban pendap ya ke jing thumu ke joblay fi dan ki ba syakri yo play mo benong dan ki ba yakendu igi jinja nama pinde syakri yo play pinde kendu igi jinja ki ba bon chat aga jinyam pi jaga jing sha per khenga yeng sam pin jaga ji le prashana gi parlok pin jaga ji le prasha wat na snong thao pin jaga jing sha le prasha wat na jaga tre jaga kta pin jaga jing le prasha na ka jing dei na gi ba ye i na gi be thoin bat kan wat na ka jing sang ru kala ban jana gi balang na gi jing shikrikin dan gi jing pun wet ki bobon kham tam le ga jing dei bat ka bashbar ti nda ba phi kan do ye gi jing ja ki ba pher nganut ban ong la da phim dan kani ga nongrim ka ba klalong ka commitment la ni ka jingkut jingmut ka ba shisha wa Apostol Paul ba la da ngim da ni ga ni nga try nginom la hiru ban ya chikman fi teng inde kan tu gi jingja ka ban kong hi ngi perkhat bet ba ani balai ga ja kom tu ha ba nga shakri yo play ani balai ga let poi kum ha ga ni ga yeng ani balai ngalit poi kumat kani ka lok lani bat nu lok balai ngalit ikan du kum ne balai ki kuan jonga kili im kum ne balai ngalit ikan du jing kat ne nga syakri balai ngalit ikan du jing balai ngalit poi sikatu ka jaka balai ngalit poi syong sikani ka sinong ke ika daw mangalit long kum ne bat teng ngi susha pani ha gitu ki jing ja saudong man ngi perkhat mangi bakla fi syangan pani fi kani ga ketian ka banga sai sngotunan man ngan pani ya ke jing ong ka jong new Apostol Paul ule kum no nama wong ngakwa ba pintip ko para banget ba kita ki eki beja nga ki jaya ka ban Pynroi ya ka gospel balif him shim ba eki Baroh ka beja ga jing im jo pi ga ja ban Pynroi ya ka ketian ga jo play ang nget ba ka ka commitment ka ba klantam ka ba no briudan ngayo ka commitment jo u gade ba nda ba u mut mane ci Jerusalem la fi pule gani ka commitment ka budan nga shay pule gani probol nga shay ngol ngor o ga jing ka ta ka jing mo ka ta ka jing la dengan pule khendiat gani ko nong ka ba arpo nyaw ngini pule singan pule na do khat ka ba kan no vi puli gani pinap na ka amap ingam de arpunyo lanong ko ba arpo way
Fi kani kadai ka bangayo haka jing pula Bible dong ngayo ibang nubriu dan ke commitment ka bakhlain. Tang ini puli na ka kama apostol nang ka baar way. Ini puli na ka khat ka banyaw. Snap o ong kumne. Ngiti da ka bapendep no ia laga jinglait da ka liang na Tyrus ngilai poisha tulemas bat abang ngilai kublai ki para bangai ngila sa shisngi bat ki. Ti kum na siya inda ngilai no ngilai poisha Kaisaria bat abang ngilai rong sipo ka yung Philip unong ito kana lani unong ilap ubalolong way nagdigin ngot ngilai sa bado. Uniti ulo dan sangut ki kun kentay ki tay sati ki bayit holo pa. Tiya bagili ay saan ta buon sngi lawan hiya na Judea way no ito lupa bukitang wa gabas. Nda ulawan nangi bat baula shimi ka panpo jong Paul lo kumi lagi jong kikti bat kajan. Baru lo ang kumni uaw mensim bakot yaw tau briu baday try gani ka panpo. Kita ki jiu gini kumni Jerusalem bat gini aino kikti ki gentle. Temen bang ngila yo sngaw ini kikiru mangibat kita ki bisyong sa anta ngila ya kerpat yu banam lait kiyo sa Jerusalem. Hari Paul yu tuwang Pynroi de bayam bat de penpat yu donut chunga. Namar ngakwa finde yo igni kitin buang. Namar ngalakloy om tang ban sha kum ndray ban yapru a Jerusalem nakabenta ka kerteng utray Jisu. Ti haba ko ngo ngila kenyo daga baong yagaman utray onle. Fi ka kani ka jingjang ala kren chisen rei ngan penibiyang ifi mentang sngi. Ya kani ka jinglong ka nongrim ka commitment ka mga ong biyang ka badan haunu brio. Bau sakraw ka jing syakir blay. Ngangay day budan kani ka nongrim. Fi da pipet bahang ni daw poy hang ni. Number one na pipet bahang ni kaday bawan ni agabas unang ito lupa. Siyem yung belt jang wapsul Paul kulanya ladi ng tawang hakmi kumni on kum yung tau brio uban leche Jerusalem. But urang ru siyem bakhoy uang yaw brio baday try jang nupan po an sa kumat katiba kajan. But kisay piniya bro. Fi kabaning kong kaday kata. Kapag siyambaw ni brio dan ka commitment ka baklan. Tamut dur mapi. Ladawan way unong itulo pa ubadaday sisya unong itulo pa jong turay. But uli kumni yangi manginom lang manay si nganom lang manay siya kaway pat kasinong na makin sa paniap yung ngalan ni kanjagi kay kabamlang. Kamot ngingin simbet ba ulawan ni unong itulo pa di bu pa ublay. Dengan haban ko ngo iga jing ong jong ni u no itulo pa. Fia gini gisngi gidan gibrio gibo kongo iga jing ong gibrio gibo klem da tikina te gaday no blay na kamday gibo syong wong try tanga kwa ba pinday pej ba ay kata hari kani ka jing thong ni gaday mau ni agabas uday no itulo pa. Kamot kinyet iga jing ong jong ni brio kamot uni brio day ba da tikina ba uday ubas ngot ho yo man siyem jong blay. Tamut dur pi banda day mangi ladadan bakang yangi banay lawan daw priyo basngot ho yo blay. Tingin ang bet baw blay iyan yangi ukhang banginom syayap lani banginom jaga bas niyo. Tingin dyan dala siyang ni Jerusalem. Laningin da siyang na ni Kaisaria kumuli o support. Banginom lay si Jerusalem. Kabaar kaday sa kinong yalam kibadan hang niya. Ru kilaya keren, kilaya peni, kilaya kentuyo. But minta udah naga jaka kaban kelumar nasi. Andrai pio iyo ne brio. Bawat ya ke prophecy ke bawan naumen siem jomplay. Bawat ya ke jingken tu ke bawan lagi brio jomplay ke bakrau. Lada day mangi mentangin jen la ang ne brio klem kongo. Ne brio de boya lagaman. Ne brio de boleh start. Hari u afslupam de bu gele persham de stia bu le stan de ke kero udan ka jinkut jingmut ke skam
nama wong ni wong pin lay de ka bayam ba de ka pen pat ye ka do no changa nama ngala kloy tang ban shakhum reban yapro Jerusalem nam tang kerteng tra Jesu fi ka ta ka ba ngakwa mangan ong fi habangi shakriyo play ni de ban tip ye ka ne ka ching shisha Bawa apso pa ulong ngakwa ba pintip ba baro ka bajay nga kajay ka ban Pynroi ka gospel ngam da ni baka bajan tu ka di bangan yo nong mangan pauna mangan bagi beri ni tip ni baka ngakwa nga nong fi uni upri tiang wat ban yapru na ka bentau try Jesu namar udon ka jingko jingmot ka scam ba Pynroi ka gospel hang no boleh kemat lada debo yapru ka gospel tekan roi tu Tapi yo ke jinglong jong no brio la da nga shupin pitang kan ni shwa bila sngot ho menta ba no brio udan ke jingko jingmat ke bas adu kata but nganut banong udan ke wei kan nong rim bat kata ka dai ba blay ula khat yo ba Pynroi ya gane ke gospel peniar ke hima ke jong blay kat nungut nangi ngidon kan ne ke jing sngot ho kat nungut menta ngidon aga jaka aga bakum ne ngidon kat tukat ni ya gani bat ngidon sakat tukat ni dah kawai pat kabangidang bu ya ka kum ke substitute ladang subu umta ban bu bujli lada kadon ke be ngan le no dah kawai ne ngan le no kumta ne no kumta andre uniu brio udon kini kanong rem bakata kadai wat iya ka balapan ida siam joblay ru ushime gani rai ba unlet bet Jerusalem namar ula rai ba ka jinglet jong ugi jingjai jong aga jing em jong godai bet ban Pynroi ya ga gospel ngakwa ngan pen fi ya ka wei ka ba kham le se ngala ban ong ka ba kham ngam ong nri ka kham ka dei ka ba nga ngutunat ya gani nga shimba gani ka dei ka ba ngidon ka manikai dengan puli finang ni naga Bible hagani ka por. Fi ibin na puli hagalanong ka bakhatsan. Sehingga na puli gani bapindup yo. Jing sana mga laong ini pe tangi ka jing syakri ka jong nubriyo asal Paul. Fi ibin na puli hagalanong ka bakhatsan. Ula yaad bahas kamal ula yalab. Kala dan ka jing tray ka jong blay. Namar hagalanong ka bakhatlay kung mga ladep ong mene. O apostol Paul lane kitu ki nong itu lepa ki nong yalam haba ki shajing it ki dayo ngau ya ke sur ke jong mensim jong play buang penkerpang hanga yo Barnabas bat yo Saul syakta ke kam kabangala khat iki fi ki kadan ke jing shai kedar bau bleu khat iki ni ki brio argon bagini syakri tegi de syakri shisharo Kedadan ke jing roi, kedadan ke jing mo, kalau roi palat hi, lada pipet ba, dah ke jing let jongki, kalau roi, kalau let kelang, itu ke Iconium, itu ke Listra, nang ta kila let sa Antioch, nang ta mo kila poi itu ki kelang, poi sa Cyprus, kila poi kelang, kila da roi sisa. Nda kila ya yaad kumakat tukat ni, ngakuangan peniifi, kawai ke jing ja, kabang ngakuangan pen syai fi kani kan kerkhui fi sibon ka ek beja gani ka Bible ka klamburi ka Bible nama kadan ka jingmat ka bakraw but ngan krani gani ka jingja tang ini pulena ki kam apostle ko nang ka khat san na ka khat ka life on rio ka angkum ne anda kandiat sngi upol ulaong how Barnabas yang ni lai paipat menta ngini kami yegi ta ki para banget aman laga sinong haka bangila yalap yaga ktiru try kum no ki long o Barnabas ula iman ban shim lok lane ban shim lem yo Yohanes ru yo bakhat Marcus hari Paul ngode ban shim lok lem yo ne ubala kendri ano naki na Pampilia bat ubam shim la lem bat ki shakata ka kam tikumta kalami ka jingi sait ka bajur hadu bigale khlat lok no kum tau Barnabas abaw la shim yo Marcus ula let me no daga liang si Cyprus hari Paul ula jet yo Silas ula let no andala IT no yo haga jing ay gijong try da kita ki para banget bat ula let ling bay ga Syria bat Kilikia udah pen scam kita ki balang
Fi ngakwa ngan pen kan ni na se kadai ka ba ngakwa ba pinda pledging mat abang keren. Pinda pet ba kani ka ikumba wa asu pol bakla ba na basu bakla nama balai. Kidai ki ba nang tay nagal nang ba khatlai kidai ki ba da pen kerpang ki da men se mo khoj bat ki la duai da balang ki da pa ki begini arngot kin le chiga ministry kamot ka jing khot jo play ki gede ba khrao. Bat ula da khot ru ki bra arngot. Berkila pendap egetan de ki poi ni nang khat san khol balai pun riu nga pule pi mentan apostol ka dei ka japan man gani ka jing ya sat nia ga bujur fi kani ka ja hangne bat kani ka jing ja la da pipet ba ka ikum ba ka dei ka bakla ka dei ka basneo la da pipet ba gani ka jing ja ka ikum ba ki yo lat ki primo ki bamlong kristan ki yo lat le se ban ong ba wat kini ki brio ki bala snot ho ki jing khat jo blairo ki dang not bania screen ola la ka jong ha ka jing shisha ha banga shim me gane ka jing ja ngak ka ben na do ka ta ba gane ka dei shisha no blai fi in fi pet ba ya ka jing ong jo apostle paul ba ki bija ki jai ka ban Pynroi ka gospel pinio iwat kane ka jing jaro Pi ka jingi ja hang ni ka dai ka bam sngot nat ka jingi khlat lok ki brio jo blai la ni ka jingi sa apdeng ki brio jo blai ong no ka jingi pat niam ong no ka ta ka jingi ngam ong e pat niam re ka ta ka jingi pat ka jingi per jing bon ong no ka ta ka jing bam me sngot hu shu ye ka jingi kren ka jingi pen bet pin de pat hang ni ka ilong negative ka di ilong ka bam dai ka bi ka bakla hari au per khat bai ka ni ka jing ja ta shubu mentala da u Barnabas u yalam lang u Yohanes u Marcus nang tau u Paul u let lang no u kongo u Barnabas nang tau ino u Silas nang ta ki let nang ta ki yalam pin na pet bahang ni pet bah u Barnabas but you Marcus ni klem de i ban tho agni ga kam apostol ki let chano ki wan chano ki jing shakri jong ki ngam ong bakim shakri nganot banong bagi shakri hinrai ni klem da yo ipat ba kindalong effective la ni kan da tray do kata kat ba pipet pat yo Paul ba yo Silas ngin si pech khmat ladang-ladang yo por da pipet pat yo Paul ba yo Silas bagi shakri ado kan no pat ki pau ha ka jing shakri ong no kita long effective kada kata ka jing shakri jong ki ka ba hadu kan no ya ka ba record ha ka ni ka Bible shimon la tho be tang ye ki la tho be tang yo ni Paul Sheu ja utau Marcus, sheu ja utau mo tau John Mark mengi ong, sheu ja utau Barnabas, ni klem da yo i adu kata-kata wat lada ngitip ya history ba ki shakri hi tang ba lada pipet ba ya ka jing crowd jong ka jing shakri play ka kam crowd ka jong aso Paul ba ka jong Silas. Fi nda pipet ba ya ka ni ka jing ja pinyo iba wat ka ni ka jing khlat lok para be shakri play. Ka ikum ba ka bakla la da pipet yang ni henry nda pipet pat shakman kadang da ka wai pat ka basnutan ka ta kalong ba nda haba Paul bat u Silas ki ya shakman ki poi pen ban ha ka jing shakri play ka ba ki da la shisha ye ka ban Pynroi ka gospel fi hang ta nga sa yo i ba ka ek ba ja what ha ka jing de ba ka jing shakri play teng gi mi jing thot ki jing wet ki jing khlat lok ka jing ba me let show ngayo i ga ne ba ka dai ka wai na ki ba kortor ka jing kai ba wat ka jing khlat lok ro ndai ka bande ya bo not ado ka bande ya mo ka bande ya pat ya prada ka jing sngosi bande ya banom ya kiyo show banom ya let show ngam da nget ka tan rei ka ba nget ka dai ba hang ne fi yo i ba da ka jing khlat pat ka ne ka ba aso Paul wi kren ne da ka le khlat lok fi yo i pat hado kan no ka roi ka gospel da ka jing shikri ka jong aso Paul hado ini isiru ka shajja kum ta to syukran na mafina do besdang man sipni fi kan jayu la daw Martin Luther usasa kumto bat la da kam dai ka banau blai ban pen ki yo u ba kanan ka jingi khlat kanan ka jingi pat kanan ka jingi let no la ka jong
Tharaikan jayu ia kepercayai Kristan menta. Hangnukan dan kejing sengot ho ia kata kejing penkesan kepada kejing ai. Hangnukan dan kejing sengot ho ia kejing penem kepada kejing ai. Bat pinapet bahana lu sedang. Kidan kibri ke bisuang ma la da syukuran bet syong. Pet gitu kia pai, pet gitu kia pra pet. Ngakuang anong fai kidan kejing pai kia pra kepada gaba kenjak soit kepada gaba kenjak do. Kapam dan jide ibu belai kata ngam pen seluruh kata ngam ong re. Pet ia kene kejing jang ni kejong asal Paul ba jong Barnabas. Kumno tarai kalong ne. La da dai ba kabak la ngatarai belai nom dan dekat pada asal Paul unum roi hidu. Fikiran kejing jawat apeng jong kejing syakri play jongi hak negeri ke si jantia mengidai bante pateng la pateng ke history ke long kumta bagami itu nang tak kasami itu bagami itu kasami itu kimi itu kibri jong play ke badana itu ke balang nang tadi ki klem ya hap nang tadi ki ya nya la ke jong bagi permi de kawai ngakwa nang fitung inum shim bagani kadai kabangini penlong ika kaban bot nam em kani kadai ka nurem Ai ba wat kan ni jing ja jong jing khlat parlok ro. Kam de ka ban long kum ka ta jing khlat bang inom ya. La pe chu se beneng ro. Ring nga kwang anong fi ga ni ka par. Ai ga ni ka long. Ba fin tip ba ka ni ga ja ba blai thmu ban pha yo wasl pol. Ba on Pynroi ga gospel kam ba chu chu khaman. Dengan sipin i fi yang ne da fi puli ga long ka ba khat san kum tu ngala pen i fi. Paul baru Silas kila lagi jong, Barnabas baru Marcus kila lagi jong, John Mark tu. Nabi pet tangga kalau nong ko bakan rio, kawai ke bangayo ing ni kan nuksa kadai. Nabi pulin nak kalau nong ko bakan rio, kalau bakan rio ter. Filap ia kan ni jing japan, kading jaga bom sengat nak. Kabajai no, yo Paul baru Silas. Marsen tap ia kan ni jing ia kelat lok kejaga ni. Berkata kadai ba kiai agatu ka snong ma pa Filipi kadang tu ko brio ko bisong so ko bele bertong ko batai ki brio ko kamai sibon ko pisa ko bagi kenrat jongka ki im daga jing pet kiti pet kejat jong ne ko brio Renda Paul ba Silas ki poyang ne ki be ne ko so ki badan daga ne ko brio ko tip brio no kamla shuban le itu ki bol so kita try ki mudui ki deka bagi sempat ki rai ki jaga yo bat la tap ki aga yeng bendi hangne Filipi fi na pipet bah na la poi le jil bet te ki jat junki mo ka bible kong la mo bible kong ki jat junki ki la te nang tade khomi ki de ki kinjuri bat people na bible kong ki la khomi ki de ki mother ki kinjuri mengan ong lo dah kepakai ya ki kejat ki agi ding song amul panong ki ding song ai fi ka bomot ba poi pen banang ni fi lada upol dan kini ka nong rim ka bo ong hang tai ka city ka jong u bu tho si ki Philippines nong banung kong ka khat ka ba ka to ka khat ka ba khat ar ka bo ong ngakwa ba bintip ko para bangai baki iki jaya ka ban kampen roy ka gospel lada dan ka ta ka nong rim kini ka jing poi jong u hang ni ajia la Philippines un jendala yap hang ni ban un poi hang ni un kuts na hang ni namar kawai ka banja gandai ka jing pen ram ka ba kraw namar balai un shimba ka jing khlat lok baru Barnabas imat ka pen sengosi yo blai namar ba lei marsen dap khlat lok baru upa jil what hak ka opinion ni ka komperkhat jong ki wairu ngatrai ka ladan hi kata begini mat kilayat persyai gaman jo play na takadaw play claims no tanacho kile start ang ne poy ni Philippines tagi back so na tade poy sijil bala poy jil tagi deban kun tu na mabalay kilay khla lok baru Barnabas what upol lo ngatray undan ko taga jings ngaw lada umdan kaniga nong rim ka bo ang Baroh ka ba jaga jay ka ban Pynroi ka gospel
But view in the pay hang near po jail. Kapabil ko ang kile duay but kile ruay ro. Fi kajing duay kajing laban duay na pipoy jail ba kajing ruay ro. Hapo jail siteng senya. Hapdeng jung gisipai hapdeng kajing im ka bamtip la sain im na minyap. Henry ka ega ba penlong ki bagilaban duay. Ka ega ba ay bor ki bagilaban ni ro you play siteng senya hajil. Kadaw kadai baudan kani kanong rim. Baki eki Baroh ke berjaya ngaya pat kat turu de bo blay kuan Pynroi ke gospel. Ngapoi mentang ni ajil ru ka de bo blay kuan Pynroi ke gospel. Tenaga takadaw ngan shepti ngan yang bank ngan yai bisikman namar ke Baroh ke berjaya ke jingim jangan ke jaya ke ban Pynroi ke gospel. Today na takadaw ngakwa menaga sngi ba pinyo jing shai na ke jing keren jangan. Pi pinla ban ruai pinla ban duai. Lada pitip baka ega beja ke jing im japi ke jaban Pynroi ke gospel. Fi Paul ulaban ruai, usilas ulaban duai. Kilaban ya duai ban ya ruai lang. But kan sejaga kambang ni. Balai namar kidana ke mission. Ya kaban Pynroi ya ke gospel. Fi oi nda ki ruai ro, nda ki duai men met. Ke jing duai ki ke kiu su blay. Blay padau jumai pen kenyo ega ne ke jail Baroh play hi gitu ke jing khangnar. Lau hi gitu ki kicat na ki mo gitu ki ding song. But na pi pek bahai ke ni ke jingjang ni kadai hakaba nganut ban ong kadai ke jingja kaba ka urlong em ni ke bawa Apostle Paul wong. Babaro ko bajay nga ke jay ke ban Pynroi ke gospel wat abang apa ya jail ro. Balai. Naman na pi pek yang ni ubayo jing pene muda itu nong up bendi. Ujelo orang ni udan ni unong up bendi. Uyo penban lagi jing penem. Fika ke lada pipet bahaya ke jing cha. Tikala dewan wanra ke jing seorang. Lada pipet bahaya ke jing sha jongki. Kalau dewan pen perkat ikiba. Kai ke bengi kendu baru Barnabas imat kalau ada ke pen sosi yo lain rei Apostle Paul tiap. Kani kamdai ke kani ke jaban Pynroi ya ke gospel. But datang sipang pau blay jumai kat arbiji men met. Ka jail Baroh ke play Paul Barnabas ki light tambah ki klem light kumto. Kidala ban pelait im sendan ki light na jail. Henry kilala pat pada ke jingpai jungki na jail ban pelait yono brio na ke pop bat na ke dujok sendan. Bat ke gospel klanang roi hang ni aga jagat rai kajong new jailer. Nakata daw balay pim shim me gani kitin ng mga ong mga tungin niya ngini yang lang Baroh Apostle Paul da kabaong Baroh baja ga jing im jung ga jay Pynroi ya ga gospel kam day per ka bab sulek lumar sulek klem jing start klem jing sung tho te kam day kata kanom Pynroi ga gospel le phi kan du jing e phi ong em gani ban le ban Pynroi gospel ta ri ga bakla tang ba sung tho ba ka day si shanem ka ba panja ban Pynroi ya ga gospel. Tahu ngan peni fi gani gawai sengap ngan peni fi. Tapi pulian ang ni naga Bible syakmat syushu jangan ni kalau nang ko kat nriu kan nyo. Tapi puli gani ga Bible nang ko kat praja ki kam ga apostol. Upol ulet che Korin. Unupoya Korin wan lang Timothy batu mo batu. Kiwan lang hang ni. Na kiwan lang hagani ga jeka. Tapi pej bah ka jing dan lang ka jong Timothy hagani ka jing shikri kalau nang penkelain. But nda habagi poi hagani ka jaka ang ni Korin. Tapi pej bah ka thapmi ka problem ang ni kadan ka jing ele persya ang ni katugan ni nagi jiu ndala poi kani ka jing hiyo ba upay ang ni Korin. Kaonggom ni ka Bible kal nang bakat pra ki kam ki apostol. Sngap ngan puli ka kaonggom ni. Ti nga puli nang dekat bapra. Ti Crispus unang sinsyar ke sinagog ulanget au try. Lembat ke yeng jong ubaro
bon ru na ginong korin habagila yos ngau gila ngej balapan baptis siki fi ka jinglet jong u shene shi korin ru na fi pet baha kadang ka jile aprsha kadang ka chipen wen ndrai ndau poi pen man shene ujaman sem pen man ka roi ka gospel but na fi puli ka khat ka bakhandai ka ong anda kum tau trai ong hau pol ha ka jing itho pa men what shifting ndrai to kuran but what ngap jaru na bangalong ringkat bat me bat mdanu briu ban yang yele yeme agaban pen sne me na bangadon bon briu hagani ganong ba ti ula yai shong shisnem nrubnai ud hikai ktinu blai hapdeng jongki hinga yo I bagani ga jingja ka baulet chakarin ka iko magalong ka bomde na margami ga jing penman ki briu gi yo jing penembat ka wai ka bakham ko duar ni galong ba uyos ngau penban ne ga sur ka chong blai bu on what shifting keren but what ngap jaru na bangalong ringkat bat me bam dan weiru balaban pen sne me ngas ngotonat bai nek tin bong namar ngadon bon brio akani anong ba fi yat baru play don gani ganong rem bot iga jingle jong auslu pol fini iga jing em jong pigan dega bakamen kamle le de kran ben ga brio kamle le de pi poi ga jaka ka bateng teng ikum bakalong sa marway ka ikum bakaklumar teng ki jing pat ki jing khlat ru teng la da fi yo I ba kam dei ga ba pi thau hi kam dei ga ba fi le ki kam ga sne on re ba fi mut ga jing mut ga ba ban re ki pri kim sngo tho I pi ba la ga mi jing khlan ta da fi nuot ban ya chik ma pi yo I la da ga dei shi sha bo ble khot kan roi fi namar la da fi im ga ne ga jing im ga ba ong os pol Baroh ka ba ja ga jing im ga ja ban Pynroi tu shim ba khane ga jing khlan ru ga dei hi ga jing Pynroi gospel shim pa ne ba poi jail ru ga dei hi ka ban Pynroi ga gospel pa ga ne ga korin ga ba poi ni ru ka dei ban Pynroi ga gospel la fi pet ba ga ne ga bible la da fi shu la da ga shi stand na mga no mi wa shi bun ga por la fi pet ba nda bo aso pol ulet da ka liang sharum fi puli bahayo no brio habo shim daga mo la banong no ki u apil so kaisa bat la ra lang u bat ki koi di rek ka ba penlengo yang aga de ba wat habo poi hagani ga jaka daga liang ki u daga liang mania di benai banet sharum ndai nda fi pet ba ya ga ne ga jingjaro dongan si puli na kit kama apostol nang ba arpunyo ngine puli na khat ka ba arphogong men ba ka sngilem ne ki klor kim palsho ngi bon sngi ke eryong ba jor kala ban kia hangi ke jinker men im kala do no baro but pin puli ga ne baro ko we pilap ba ka bible ko u blay u pa ho umen me but u yethu ik tu briwa to pin sngo namar na preng jong piganom ja kawai ga mensem retang ni galing pe juang me namala yang ajan jonga ha ga ni gamet u angel play u blong u bangalong yo banga sekri ru u dong ku pol wat shepting kadai me ru ban yang khmalu kaisar khmi ru play la ay me yitu baro ki badan lamban me fikani ga jing sekri play ka ikum bakal adan gani ke jing pai liang kila paya duriau mio isngi mio ibnai ke jing kerman man em kala do no andre ublay kuran mer wang walai kuslai me paya ke tu ke liang me apil ne chukai saro gani kam jam me shu apil andre gani ke jai ke ban Pynroi ya ke gospel ka jong trai yo ani ke ktien bo blay wang wat shek den oh wang gani ktien wat shek den ke dai man yang khmalu kai sa nga sotna dek takten wali shepting ngan pai me khma jong kai sa pi yu iwat agne dol nong melita na pi pule bahayo so polang ne sotna ka jing pu jo tu sen ru ka dai bo yo pen man pen ka jing crowd jong blay ki ngai tu snong mro we ta ka daw pi pule lut e ne nong kama pasal pin se yo I ba ka tu ka jing ong jong pol ha ke filipil nong man kong ka khat ka khat ar kadeshi sha Baroh ka baja ka jing im jong ka jai ka ban Pynroi ka gospel ti swa bangan pen kot ngan ong la da finang ni ngan ong rim man shakri ba jo play Baroh ka baja ka jaban Pynroi ya ka gospel ka jing im jong fi gan dai
Kabadan kajing temu bat ublay undarakat bat pi tangin itway. Kupah gadi kupon ngadap da kajing sngongo email blay. Mamelong blay bakraw palat kajing MJ. Mepenla ingat troy. Mangan yeng aplay ban krane kaktian kejame. Ban ngadangay aplay gini kipriyo kibasngap kini wa kajing kerku. Bakiru kilaban yang baniaj kaman. Wala pala ngi jikan do ibopon. Kerteng kita ucis ng itway. Amen. Blain kerkui fi ko blay sipon.